Kublai phi baro shagani ka YouTube channel na thiar ka jing hikai hagani ka video ngan pen phi kumno ba pen kala ya kani ka wallpaper ya kani ka phi bo hang hikmat phi in em nga bo da kani ka dor kani ka logo ka jonga na thiar ka jing hikai mentang ngamut wan pen kala kani shibo menta phi kwa ban bo ki dor ka jong phi kumno ba phin le to nang kong ya yani start button bat nang ta ya control panel pin sia hang ni change desktop background sa klik hang to te nang ta pila ban ya ni browse nang ta sawat ikidur jong pi menta hang ni ngadon yakini kidur ki bangasyon hang ni hapo pictures nang ta so okay kini kilai teli kidur kin sami te shubo ngakwa ban bo de kani ngatik tang to kawai bat nga I save change te menta kani kidur kalawan hang ni te ngan lek biang tu hapo change desktop background phi in em kani hang ni ka picture position hang ni ki tho fit don ka don pat sakawai ka fill ka bumut kan pen upload ikani ka screen jong phi nga try phi hi kani ka jing kala kat banganang lek kai hang ni stretch phi in em kani ka tile kan mi shibon tli hang ni te namar bala he resolution pelat kani ka dor kan nam la sho ban display kani ka tile kani ka center pat kan one ba ha center kan te hang ni nga ui ka ba best kadai kani ka fill kani ka stretch ka ba kam ibang hang ha kani ka screen mangabo mat nang tangan save change te kumto pi kwa ban bo de ka dor ka jong pi lani sakawai patru ka lat dang don kini kidai ki dor ki banga pen pi mentan pila ban klik hang ni left click nang ta right click kadon hang ni set as desktop background kani ni kan one hi tangkum to te menta kidon kijaj shong ha ka jing kwa jong phi de pi kwa ban bo ar lai tali ru philai nang kong ya to start button nyana control panel ya change desktop background tik yakini boro lai tali kidur nang ta pin yi hani change every picture pin phila ban I hadin shipo secondru but I save change pin si hadin shipo sukan kani ka dor jong phi kan skala de kini kilai tali de kini be kilai tali kin round te mentala de phidang kwa sho phi ya biang browse hang ni phi wat biang itu kidur nang ta so okay kidur ki jong phi kin sapoi biang hang ni te tangkum tu hi kani ka kumno be pin change ke desktop background flash bon